Kumbaki julek manlau senam, kata kalong bakin Pynkhuid ka Shnong arsin hakisi senam, mentaka kentiru ki Paidbah ka Shnong Lumbyrhing, ha Pahamrioh jongkari Pynkhuid district. Klayami Ryntih ban penlong Pynkhuid Shnong, ka bakilas dang nadu menstep bat kut hadu ka porjan mit. Habai dai berkata ka jing Pynkhuid Shnong ubak bi khongdop, asistan rang bak Shnong ka Lumbyrhing, ulong bak Shnong ka Pynkhuid Shnong arsin hakisi senam, kata ka portelang pada ka porliur. Kenang bak Shnong kan long ka Pynkhuid basubah. Hakawai pat kaliang ubak bi khongdop ulapun pawah lor gajing temu ke Shnong ban wengno elade na gajing syak kentop hakanong po town committee lanai ha ka urban area namar kumba kalong mentahi ki Paidbah ke Shnong ki kwa ban mi no na po kanong po town committee namar kate ke Shnong kadang dai ke basak dien ha baro kiliang ngilong tang i lo ka Shnong Lumbyrhing i pelong ta gajing Pynkhuid Shnong arsin chisnem shoba ka yom slap kan kunno bad hadin shoba ka yom la kemen Christmas yuan kawan ini sengi ai ngu blai nomor ba ani sengi wala re ke por yom slam dai la ngi yo ka sengi ke basit kerang ba ngi plaj ta ke slap ngi yo ban Pynkhuid Shnong thau malai te pang sitom ni Shnong jungi kumbo tip ne area boy jungi sibun ji pang noria ngat en re Pynkhuid jungi gajing Pynkhuid jungi Shnong ba kinu yo ban ji pang kan yo la ban ya thau skum Shnong jungi kumbo ilong tang itip ka Shnong jungi kate ka hapsor den re kumbo pi ta ka Shnong jungi kalong Shnong ka berduna ke liang ke boro penta ke footpath ke dua ke junukam ko haga jin treso car kam jo tre common service ngirong duna hasbun kiliang telo kata benta naliang jungi ka Shnong Lumbyrhing niwan nakmat yoping berpat ba kitpet lem jaga jing dun kam ko jungi idong Shnong pada kendong habok kiliang no kata kepat ya di bos car ke bade ban pet kene ba kimdei ben thup yangi hapo kata ka jaka sor to along sor nomor ba ni penta iduna hakiliang boro di pet kam jam ni bun pleng Shnong ni no Shnong jingi ki maka trailing kha aba trail cloud te kalong ga jingi aba kraw la da pikin thup yangi hete ki jaka bolong sor nomor ba im hala jong kam bagi tre hala jong kam